Sa shisien pat nga pdiang sngewbha bad nga ai khublei ïa phi ki paralok baroh bad ki para bangeit ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu ba long Nongpynim bad Nongsiewspah ba ïeit jong ngi. Te ha kane ka por ngin ïoh ban ïakren sa kawei pat ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kane ka bynta nga la ïoh ruh ban peit bad ban wanrah lyngba ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kane ka bynta kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka Ruth, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Te da kaba nga ïoh ban pule bad ban puson bha ïa kane ka bynta, te nga ïoh ban wanrah ïa kawei ka phang ha kaba ïadei na kane ka dkhot katkum na ka ktien ka jong U Blei. Bad kata ka phang kaba nga ïoh ban wanrah ha kane ka por ka dei ka jingïalong kawei ha ki longïing Khristan. Ka jingïalong kawei ha ki longïing Khristan. Namar ha kine ki sngi kiba mynta ka donkam bha ïa ngi kum ki longïing Khristan bad kum ki khun ki jong U Blei ba ngin don ïa ka jingïalong kawei. Te hashwa ba ngin ïoh ban ïa peit ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïoh ban pyndem shuwa bad nga ha ka jingduwai. Trai, nga wan ban ainguh ïa me ïa ka jinglor ryngkat ka jong me, keiñ Trai, ka jingim ka jong ngi hi baroh keiñ Pa. Ngi long kumne kumba ngi long dei da ka jingïeit bad ka jingisynei ka jong me keiñ Jisu ba kordor. Ïarap ai bor ïa ngi ha kane ka por ba ngin ïoh ban peit bad ban puson ïa ka ktien ka jong me keiñ Trai Jisu ba kordor. Pynshait bor ïa ngi da U Mynsiem Bakhuid jong me keiñ Pa, ba ka ktien ka jong me ha kane ka por kan ïoh keiñ Trai ban suh thied ha ki dohnud ki mynsiem ka jong ngi, bad ngi pynthylli ruh ïa ki dohnud ki mynsiem ka jong ngi ha kane ka por, ba ka ktien ka jong me kan ïoh ban bsut keiñ Pa, bad ba ngin ïoh ban leh ruh ïa ka keiñ Trai ha ka jingim ka jong ngi kaba man ka sngi. Shem keiñ Pa, nga da pynkyntang noh ïa ka ktien ka jong me ha kane ka por. Lem ïa ka shakri ka jong me keiñ Trai, ngam long ei ei keiñ Jisu ba ïeit, nga long tang ka briew keiñ Jisu ba kordor kaba don hapdeng shibun ki jingduna. Nga ai bor, nga ainguh ïa me keiñ Trai, bad nga aiti ïa lade ki kti kiba don bor ki jong me keiñ Trai Jisu ba kordor, ïa kaba me men ïoh ban pynshait bor ïa nga ha kane ka por ruh keiñ Trai Jisu ba ïeit. Lem ïa ngi lang baroh kiba sngap bad shah shkor lyngba ka ktien ka jong me ha kane ka por keiñ Trai Jisu ba ïeit. Nga da pynkyntang noh ïa ka por kaba dang sah, lem keiñ Trai Jisu ba ïeit ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi ha kane ka por. Ha ka kyrteng ka jong me Jisu Nongpynim nga duwai da ka jingngeit. Amen. Te kane ka phang kaba nga la ïoh ban buh ha kane ka por ka dei ka jingïalong kawei ha ki longïing Khristan. Bad kumba nga la ong, ïa kane ka phang nga la ïoh ban wanrah lyngba na ka dkhot katkum na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban shem na ka kitab ka Ruth, na ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 16. Khyndiat eh shuwa ba ngin poi sha kane ka phang bad sha ki lai tylli ki bynta ha kaba ïadei bad kane ka phang, khyndiat ngin ïoh ban batai ïa kane ka kitab jong kane ka Ruth. Ïa kane ka kitab ym lah ban pynshisha ba ïa kane ka kitab ka Ruth mano ba la thoh ïa kane ka kitab. Hynrei la ong ba katkum na ki katto katne tylli ki kot, mo, katkum na ki katto katne tylli ki kot, ki pynshisha ba ïa kane ka kitab ka Ruth la thoh da u Samuel. Ki pynshisha bad ki la ïathuh ruh bad ki la ong ruh ba ïa kane ka kitab ka Ruth la thoh da u Samuel. Ine i dei khyndiat eh i jinglamphrang ba nga kwah ban ïathuh ha kaba ïadei bad kane ka kitab jong ka Ruth. Te kumba nga la ong mynne ba kane ka phang ka jingïalong kawei ha ki longïing Khristan ka donkam bha ïa ngi kum ki khun Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ba ngin don ïa ka longïing kaba don ïa ka jingïalong kawei. Namar ha kine ki sngi kiba mynta nga ïohi ba don shibun ki longïing Khristan ba kim don shuh ïa kane ka jingïalong kawei. Kim don shuh ïa ka jingïasngewthuh jingmut. Namar ba ha kine ki sngi kiba mynta ba ki long ka sngi ka por kaba ngi don ïa ka jingim kaba bun kam. Namar ka dei ka por kaba ngi bun kam ha kine ki sngi kiba mynta. Ngim don por shuh ban shong ha la ki jong ki ïing ki sem. Ngim don por shuh ban sneng ban kraw ïa la ki jong ki khun ki kti. Bad ki khun ruh kim don por shuh ban shong bad la ki jong ki kmie ki kpa ban sngap ïa ka jingsneng ka jingkraw ka jong ki. Namar ba ka dei ka por kaba bun kam, ka dei ka por ba ngin beh ïa kiei kiei ki jingstad jong ka pyrthei. Ka dei ka por ba ngin beh ïa ka spah ka phew, ka dei ka por ba ngin beh ïa ka jingnang ka jingstad, ka dei ka por ba ngin beh ïa kiei kiei kiba ïadei ha ka jinglong doh bad kane ka pyrthei. Te dei na kata ka daw ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ngim don shuh ïa ki longïing Khristan kiba don ïa ka jingïalong kawei. Ngim ïohi shuh ïa ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ba ngin don ïa kajuh ka jingmut, ba ngin don ïa ka jingsngewthuh jingmut. Don ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta kiba ïa pait kiba ïa pra. Kaba nyngkong eh ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka por bad kaba nga wanrah ha kane ka por ka dei ka jingïatylli. Ha ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ngim don shuh ïa ka jingïatylli. Balei ba ngim lah ban don ïa ka jingïalong kawei? Namar ba ngim don ïa ka jingïatylli. Namar ba ngim don ïa ka jingïatylli. Bad ngim lah ban don ruh ïa kane ka jingïatylli namar ba ngim lah ban long katkum na ka ktien ka jong U Blei, ba ngim lah ban pynkohnguh ïa lade katkum na ka ktien ka jong U Blei. Bad ïa kane ka bynta nga kwah ban wanrah ha kane ka por, to ngin ïa peit bad nga na ka ktien ka jong U Blei, na kane ka lynnong kaba nyngkong kaba nga la ong, na ka lynnong kaba nyngkong na ka kitab ka Rut, na ka dkhot kaba 16. Na ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 16. Ngan pynpule ïa phi ha kane ka por tang kane ka dkhot kaba 16. Ka Rut te ka la ong, wat kyrpad ïa nga ba ngan khlad noh na pha ïa kaban phai noh na kaba bud ïa pha, naba sha kaba phan leit ma pha hangta nga ruh ngan leit, bad ha kaba phan shong basa ma pha hangta nga ruh ngan shong basa. Ki briew jong pha kin long ki briew jong nga, bad U Blei jong pha un long U Blei jong nga. Kata ka dei ka jingïatylli hapdeng jong kane ka Rut bad ka Naomi. Kane ka Rut bad ka Naomi ka dei shi kiaw kurim bad shi pyrsa kurim. Ki dei shi ïing shi sem kine. Kim dei kiei kiei, hynrei ki dei shi ïing shi sem. Namar ba kane ka Naomi ka don ïa u tnga jong ka uba kyrteng u Elimelek. Une u Elimelek u dei na Bethlehem Juda, bad kane ka Naomi ka dei na Moab. Te la ong ba ki la don ruh ïa arngut ki khun shynrang ki jong ki. Uwei uba kyrteng u Malon bad uwei pat u kyrteng u Chilion. Te la ong ba une u Elimelek u la khlad noh bad u la ïap noh. Te kane ka Naomi ka la sngewsih haduh katta katta. Te la ong ba hadien katto katne kine ki khun shynrang ki jong ka ki la shong kurim ïa kita ki kynthei na Moab. Te la ong ba kawei kaba kyrteng ka Orpa bad kawei pat kaba kyrteng ka Rut. Te katkum na ka ktien ka jong U Blei, haba ki shong hangta hapoh Moab kumba 10 snem, te la ong ba kine ki khun shynrang ki jong kane ka Naomi ruh ki la khlad noh, une u Malon bad une u Chilion ruh ki la ïap noh. Te la ong ba kane ka Naomi ka la mad ïa ka jingkthang haduh katta katta. Te la ong ba ka sngewthuh ba lada ka la duh noh ïa la u jong u tnga bad ïa la ki jong ki khun, ka ïing ka sem ka jong ka kan sa pait kan sa pra noh. Kan sa pait kan sa pra noh. Ka sngewthuh ba kine ki pyrsa kurim ki jong ka kin ym lah shuh ban don ryngkat bad ka. Kin sa leit noh sha la ki jong ki bahaïing ki basem, kin sa leit noh sha la ki jong ki kmie ki kpa, bad kin sa leit noh sha la ki jong ki shnong kaba ki sah, sha la ki jong ki ri kaba ki sah. Te kane ka jingduh jingkyrmen jong kane ka Naomi ka la wanrah ha ka jingim ka jong ka. Ka la wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen. Namar balei? Namar ba ka sngewthuh ba ka jingduh noh ka jong ka ïa la u jong u lok, ïa la u jong u tnga bad ïa la ki jong ki khun ki jong ka, ka pynlong ïa ka ba kan wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen, namar ba ka tip ba kine ki pyrsa kurim kin sa ïoh ban ïehnoh noh ïa ka. Kin sa ïehnoh noh ïa ka marwei. Te hynrei ka jingmut ka jong ka bad ka jingthmu ka jong U Blei kam shym la long kumta. Hooid, kawei ka pyrsa kurim ka jong ka, lada phi pule hangto ter ter, phin lap ba kane ka Orpa ka la leit phai noh sha la ka jong ka ri bad sha la ka jong ki bahaïing ki bahasem ki jong ka. Hynrei kane kawei ka pyrsa kurim ka jong ka kaba long ka Rut kam shym la ïehnoh noh ïa ka. Namar balei? Ka don ïa ka jingïatylli. Ki don ïa ka jingïatylli hapdeng jong ki kum ka ïing ka sem hi baroh kawei. Namar ba kane ka Rut ka la ong ïa kane ka Naomi ba wat ong ïa nga ba ngan khlad noh na pha. Hangno hangno haba pha pha shong basa hangta nga ruh ngan shong. Shaei shaei ba pha pha leit nga ruh hangta ngan leit bad pha. Bad ki briew ki jong pha ki long ki briew ki jong nga. Wat U Blei u jong pha uba pha pha shakri ruh un long U Blei u jong nga. Kata ka dei ka jingïatylli kaba don hapdeng jong kane ka Rut bad ka Naomi. Te ka donkam ïa ngi kum ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ba ngin don ïa ka jingïatylli. Lada ngim don ïa ka jingïatylli, ngin ym lah ban mad ïa ka jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi na U Blei. Te dei na kata ka daw ngim dei ban don ïa ka jingïapher jingmut, ngim dei ban don ïa ka jingïabishni, ngim dei ban don ïa ka jingïaieit spah, ngim dei ban don ïa ka jingïaisih iwei ïa iwei. Ka donkam ïa ngi ba ngin don ïa ka jingïatylli ha kine ki sngi kiba mynta kum ka longïing Khristan, Ka donkam ïa ngi ba ngin don ïa ka jingïatylli. Balei nga ong ba ngim dei ban don ïa ka jingïaieit spah? Namar ha kine ki sngi kiba mynta kaba pynjot pynpra bha ïa ka longïing Khristan ka dei ka spah. Ka spah kaba pynjot pynpra ïa ka longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta. Namar ka spah ka synshar donbor bha ha kine ki sngi kiba mynta. Lada ngi don ïa kiba ha ïing kiba ha sem kiba kham riewspah, ngi kham burom bha ïa kita ban ïa kiwei pat kiba duk. Lada ngi don ïa kiba ha ïing kiba sem kiba riewspah, ngi kham ïeit bha ïa kita ban ïa kiwei pat kiba kham duk, lane ïa kiwei pat kiba mad ïa ka jingduk ka jingkyrduh. Ka dei kata kaba wanrah ïa ka jingjot ka jingpra ha ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta. La ka long shi bahaïing shi bahasem, la ka long shi hynmen shi para, wat ïa la ki jong ki kmie ki kpa ruh, lada ki khun ki la biang ki kam ki kti, ki la riewspah, ki la don la ka jong ka ïing ka sem, kim kwah shuh ban leit sha la ki jong ki ïing ki sem, sha la ki jong ki kmie ki kpa, namar ba ki tip ba ki kmie ki kpa ki long kiba duk. Ma ki ki la riewspah, kim kwah shuh ban leit namar ba ki tieng ïoh ba ki pan na ki, ïoh ba ki ong ïa ki ba kin pyndap lem ïa ka jingduna ki jong ki. Haduh katta ruh ka wanrah ha ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta. Wat ïa la u jong u hynmen ngi ibeiñ noh, wat la ka jong ka para ngi ibeiñ noh, tang na ka daw ba ngi mad ïa ka jingduk ïa ka jingkyrduh. Te dei na kata ka daw kane ka Rut kam shym la phai dien bad kam shym la ïehnoh noh ïa la ka jong ka kiaw kurim, kaba ngi lah ban ong ba ka don hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka jingduk, hapdeng ka jingkthang, bad hapdeng ka jingeh kaba ka ïakynduh. Kane ka Rut kam shym la ïehnoh noh ïa la ka jong ka kiaw kurim, namar ba ki la long shi ïing shi sem. Te dei na kata ka daw ka ong, wat ïa U Blei uba pha pha shakri ruh un long U Blei u jong nga. Te katno tam ïa ngi lei, haba ngi don ha kajuh ka ïing ka sem, ngi don ha kajuh ka jingngeit, ngi shakri ïa ujuh U Blei uba ngi shakri. Kam pher la ngi don ha kano kano ka kynhun balang, kam pher la ngi don ha kano kano ka jingngeit, hynrei ngi don ïa kajuh ka thong bad ngi don bad ngi shakri tang ïa uwei U Blei, bad uta u dei U Blei uba la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew. Kam don ka jingeh ïa ngi ba ngin don ïa ka jingïatylli, namar ba ngi lei ngi don ïa U Blei uba ngi shakri, u dei uta U Blei uba ngi ngeit, u dei U Blei uba ngi ïoh mad ïa ki jingkyrkhu. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ka pynshai ïa ngi na ka nuksa na kane ka ktien ka jong U Blei ïa kane ka Rut ba kam shym la ïehnoh noh ïa la ka jong ka kiaw kurim, namar ba ka sngewthuh ba ki don ïa ka jingïatylli. Lada ngi don ïa ka jingïatylli ha ki longïing jong ngi kum ki khun Khristan, ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Kata ka dei ka bynta kaba nyngkong, ka jingïatylli. Kaba ar pat, ka bynta kaba ar pat ka dei ka jingïaineh. Ka bynta kaba ar pat ka jingïaineh. Kaei kata ka jingïaineh? Ka jingïaineh ka mut da kaba ngi ïa kyrshan markylliang, da kaba ngi ïa ai mynsiem markylliang, bad da kaba ngi don ïa ka jingïeit kaba markylliang. Ngi ïaineh ha kano kano ka bynta kaba ngi mad ïa ka jingeh, ngi ïaineh iwei ïa iwei, ngi kyrshan iwei ïa iwei bad ngi ai mynsiem iwei ïa iwei pat. Ngin lah ban peit katkum na ka ktien ka jong U Blei na kajuh hi ka kitab ka Rut, na ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 11 bad kaba 12. Lada phi pule hangto phin shai kdar ba une u Boas u ong ïa kane ka Rut, u ong ha ka, bad u la ong, la ïathuh ha nga biang biang ruh ïa kiei kiei baroh kiba pha la leh ïa ka kiaw kurim jong pha, naduh kaba la ïap u tnga jong pha, bad ba pha la ïehnoh noh ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad ïa ka ri kaba la kha ïa pha, bad ba pha la wan sha ki briew ïa kiba pham ju ithuh mynno mynno, bad ïa kaba pham ju ithuh mynshuwa. Ka ktien ka jong U Blei ka pynpaw shai kdar hangne ka jingïaineh jong kane ka Rut bad la ka jong ka kiaw kurim. Mo, ka jingïaineh jong kine kum shi ïing shi sem, wat la kane ka kiaw kurim ka jong ka ka mad ïa ka jingeh, ka mad ïa ka jingkthang ha ka jingim ka jong ka, kam treh shuh wat tang ban khot ïa ka ka Naomi ruh. Hynrei ka la ong ïa ka, to khot ïa nga da ka Mara. Mara ka mut kaba kthang. Mo, kaba kthang ka mut ka mad ïa ka jingkthang ha ka jingim ka jong ka. Hynrei ka jingïaineh jong kane ka Rut bad ka kum shi ïing shi sem ka pynlong ïa ka ba kan mad ïa ka jingkyrkhu, ka pynlong ïa ka ba kan mad ïa kata ka bainong kaba janai na U Blei. Hangto lada phi pule na kato ka dkhot kaba 12, na ka lynnong kaba 2, ka ong ka bainong kaba janai kan long na U Blei. Lada ngi don ka jingïaineh kein ha ki ïing ki sem ki jong ngi, lada ngi don ka jingïaineh, ka jingïaishah, ka jingïakyrshan kaba markylliang, ka jingïaai mynsiem kaba markylliang, ngin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu kaba janai na U Blei. Ngin ïoh diang ïa kata ka bainong ka jong ngi kaba janai na U Blei. Kumba kane ka Ruth ka ïoh diang ha ka jingim ka jong ka ïa ka bainong kaba bha bad kaba janai na U Blei ha ka jingim ka jong ka. Te ka donkam ïa ngi kum ki longïing Khristan ruh ha kine ki por kiba mynta ba ngin kyrshan markylliang. Lada ngi ïohi ba u hynmen lane ka para lane ki bahaïing ki bahasem ki jong ngi ki don hapdeng ki jingïakynduh ki jong ki, ka donkam ïa ngi ba ngin kyrshan markylliang. Ka donkam ïa ngi ba ngin ai mynsiem kaba markylliang. Namar ba da kaba ngi leh kumta ka wanrah ïa ka longïing longsem ha ka jingïalong kawei. Kata ka dei ka bynta kaba ar, ka jingïaineh. Ka bynta kaba lai pat ha kane ka por ka dei ka jingshongsuk. Hadien ba ngi don ïa ka jingïatylli bad ka jingïaineh, ngin ïoh ruh ïa ka jingshongsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Ngi ïoh ïa ka jingshongsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Balei ba kane ka Ruth ka ïoh mad ïa ka jingshongsuk ha ka ïing ka sem ka jong ka? Namar ba ka don ïa kata ka jingïatylli, ka don ïa kata ka jingïaineh. Ka jingïaineh mut lada phi pule na kato ka lynnong kaba 2, mo, ter ter phin ïohi ba kane ka Ruth ka leit ban tam ïa kine ki kew barli ha kane ka lyngkha jong une u Boas. Mo, ka kyrshan ïa la ka jong ka kew kurim. Ka kyrshan ïa la ka jong ka kew kurim bad ka don ruh ha syndah jong ka la ha kano kano ka por, la ha ka sngewsih ka sngewbha, ha kano kano ka por ka don ha syndah jong ka. Te dei na kata ka daw ka ïing ka sem ka jong ka ka ïoh mad ïa ka jingshongsuk. Bad ïa kata ka bynta shaphang, ïa kane ka bynta kaba lai shaphang kane ka jingshongsuk ngi lah ban shem na kane kajuh hi na ka kitab ka Ruth na ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 14 haduh kaba 16. Lada phi pule hangto ter ter phin ïohi na ka lynnong kaba 14 haduh ka, na ka dkhot kaba 14 haduh ka dkhot kaba 16. To ngan ïoh ban pynpule ïa phi ha kane ka por. Bad kita ki kynthei ki la ïa ong ha ka Naomi, to long ba la kyrkhu ïa U Trai u bym shym la ïehnoh ïa pha ha kane ka sngi. Khlem u kur bajan bad ai ba ka kyrteng jong u kan ïoh long ha ka doh, kan ïoh long kaba don nam ha Israel. Kata ka dei ka jingshongsuk ba ka ïing ka sem jong kane ka Naomi bad ka Ruth ka ïoh mad na U Blei. Namar ba kine ki kynthei ki ong, long ba la kyrkhu ïa U Blei jong pha u bym shym la ïehnoh ïa pha. U Blei u bym shym la ïehnoh ïa pha. Mo, lada ngi don ïa ka jingïatylli, lada ngi don ïa ka jingïaineh, phi tip ne em para bangeit, U Blei um ju ïehnoh ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. U Blei um ju ïehnoh, la katno katno ngi mad ïa ka jingeh, la katno katno ngi mad ïa ka jingïashem ha ka jingim ka jong ngi. Kum ka ïing ka sem lada ngi don ïa ka jingïatylli bad ka jingïaineh, ngin ïoh mad beit ïa ka jingshongsuk, ngin ïoh mad beit ïa ka jingkyrkhu na U Blei. Bad ngin ïoh mad ruh ïa ka jingkmen kum ka ïing ka sem hi baroh kawei. Te ha kine ki sngi kiba mynta ngi ïohi ba kham ñiar ka ïing, kham ñiar na ki longïing jong ki khun Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ba ngin ïohi ïa kane. Katkum na kane ka ktien ka jong U Blei, kumba long kane ka Ruth bad ka Naomi. Kine lei kim dei ka kmie trai bad ka khun trai, hynrei ka dei ka kew kurim bad ka pyrsa kurim. Ka dei ka kew kurim bad ka pyrsa kurim. Mo, kam don ka jingïadei ei ei hapdeng jong ki, hynrei dei lyngba ka jingïapoi kha poi man ka jong ka bad u khun jong kane ka Naomi, ka pynlong ïa ki ban ïajan bad ban long kawei ka ïing, kawei ka longïing ka longsem hapdeng jong ki. Te katno tam lei ïa ngi kum ki khun ki jong U Blei ha kane ka por, don hapdeng jong phi kiba peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, don hapdeng jong phi, phi don ïa ka jingpait ka jingïapra ha ka ïing ka sem ka jong phi tang na ka daw ka spah, don ka ïing ka sem ka jong phi, phi ïapait ïapra tang na ka daw ba phim lah ban ïakyrshan kaba markylliang, phim lah ban ïaishah markylliang. Ka ïapait ka ïapra ka ïing ka sem ka jong phi, kynmaw ïa kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ïa ka Ruth bad ka Naomi, ka Ruth bad ka Naomi la don shisha ïa kata ka mynsiem ban ïaineh, ban ïaishah, bad ïa ki don ruh ïa kata ka jingïatylli. Te dei na kata ka daw ki ïoh mad ïa ka jingshongsuk. Shuh shuh na kato ka dkhot kaba 15 ka ong, te un long ha pha u nongpynthymmai ïa ka jingim bad u nongsumar ïa ka jinglong tymmen jong pha. Namar kane ka pyrsa kurim jong pha kaba ïeit ïa pha. Namar kane ka pyrsa kurim jong pha ka long kaba ïeit ïa pha. Un long u nongpynthymmai ha ka jingim bad u nongsumar ïa ka jinglong tymmen jong pha. Kita ki dei ki kyntien kiba thiang bad ki dei ki kyntien kiba da sngewhun bad kiba da pynhun ruh ïa ka dohnud ka jong ngi kum ki khun ki jong U Blei. Lada ngin da ïoh ban sngew ïa kita ki kyntien ha ka jingim ka jong ngi, un long u nongpynthymmai ïa ka jingim bad un long u nongsumar ïa ka jinglong tymmen jong pha. Kata ka dei ka kyntien kaba pynthiang tam. Lada ngi don ïa kiba ha ïing kiba ha sem kiba ïeit ïa ngi, mo, kiba ïeit ïa ngi bad kiba leh bha ïa ngi bad kiba kham bha ruh ban ïa ngi, katno tam ka long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Te ha kine ki sngi kiba mynta pat ki longïing Khristan, kham ñiar ba ngin shem ba ngin don ïa kata ka mynsiem. Lada kiwei lei ki kiew, lada kiwei ki don ïa ki spah ki khaw, ngi don pynban ïa ka mynsiem ba ngin bishni. Ngi don pynban ïa ka mynsiem ba ngim shong suk shuh ha ki ïing ki sem ki jong ngi, ngi lynga ngi pisa ba kumno kato ka ïoh nga pat ngam ïoh, ba kumno kato ka biang ka bit nga pat nga duna, nga duk nga kyrduh, nga duk nga kyrduh. Dei na kata ka daw ba ka ïing ka sem jong ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ki pait ki pra bad kim don shuh ïa ka jingïalong kawei, namar ba ngim don ïa kane ka jingïatylli, ka jingïaineh, bad ngim ïoh ruh ïa ka jingshong suk. Ngim long kumba long kane ka ïing ka sem jong ka Naomi bad kane ka Ruth. Lada phi pule na kato ka dkhot kaba nyngkong, ka Naomi te ka la shem ïa ita i khunlung bad ka la kdup ïa i ha la ka shadem bad ka la long ka nongri khun ïa u. Kata ka dei, mo, ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por ka pynpaw shai kdar ïa ngi ba kum ka ïing, kum ki longïing Khristan ha kine ki sngi kiba mynta ngi donkam bha ban don ïa kane ka jingïatylli, ka jingïaineh, bad ngin sa ïoh ruh ïa ka jingshong suk. Bad ngin ïoh mad ym tang ïa ka jingshong suk, hynrei ngin ïoh mad ruh ïa ka jingkyrkhu bad ïa ka jingkmen kumba ïoh mad kane ka ïing ka sem jong ka Ruth bad ka Naomi. Te nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong nga bad na ka bynta jong ngi lang baroh. Ngin don, ngin bret noh ïa kata ka jingsngew, ïa kata ka jingbishni, ngin bret noh ïa kata ka jingbuh ha khmat ka jong ngi ïa ka spah ka phew, ngin bret noh ïa kata ka jingñiewbeiñ ka jong ngi ïa kiba ha ïing kiba ha sem ka jong ngi, ngin bret noh ïa kita baroh bad ngin don noh ïa kata ka mynsiem kumba don kane ka Ruth. Mo, kane ka Ruth ka don ïa ka jingstad ka jingshemphang kaba ïar bha, namar ba ka sngewthuh ba lada ma ka ka ïehnoh noh ïa ka kiew kurim ka jong ka, ka kiew kurim ka jong ka kan sa long wei briew. Kan sa long wei briew, kan sa don noh tang marwei, kan sa duh lut ïa ka jingsuk ha ka mynsiem ka jong ka, kan sa duh noh ïa kata ka jinglong kaba kynja mynsiem hapoh jong ka. Te dei na kata ka daw kane ka Ruth ka ïaineh pat la ka jong ka kiew kurim. To ai ba ka ïing ka sem ka jong ngi kum ki Khristan ruh ha kine ki por kiba mynta ngin don ïa ka jingïaineh, ngin don ïa ka jingïatylli. Bad kaba kongsan eh hapdeng jong kita baroh ka dei ka jingïeit. Kumba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, kaba ïeit ïa pha, kaba ïeit ïa pha, kaba long ruh kham bha ïa pha, kaba ïeit ïa pha. Dei ba kane ka Ruth ka don ïa ka jingïeit ïa la ka jong ka kiew kurim. Dei na kata ka daw ka lah ban don ïa ka jingïatylli, ïa ka jingïaineh. Bad ki sa ïoh ruh ïa ka jingshong suk namar ba ki don ïa kane ka jingïeit. Ki don ïa ka jingïeit kaba markylliang. Te to ai ba ki ïing ki sem ki jong ngi ruh ha kine ki por ngin don ïa ka jingïeit. Ngin don ïa ka jingïeit. Wat nym isih ïa la ki jong ki kmie ki kpa. Wat nym isih ïa la ki jong ki hynmen ki para ki jong ngi. Ngin don ïa ka jingïeit. Da kaba ngi don ïa ka jingïeit, ngi lah ban wanrah ïa ka jinglong kawei ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ngi lah ban wanrah ïa ka jinglong kawei ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Namar ka jingïeit ka kham khraw ban ïa kiei kiei baroh. Ka ktien ka jong U Blei ka pynpaw shai ïa ngi. Katkum na ka shithi ka jong Paul Apostol sha ki nong Korinth kaba nyngkong, na ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 4. Na ka lynnong kaba 13 ka dkhot kaba 4 ter ter lada phi pule hangto shaphang ka jingïeit. Ka jingïeit ka long kham khraw ban ïa kiei kiei baroh. Te to ai ba ki longïing ki longsem ki jong ngi kum ki Khristan ha kine ki por kiba mynta ngin don ïa kata ka jingïalong kawei. Da kaba ngi don ïa ka jingïalong kawei, ngi lah ruh ban wanrah ïa, ym tang ïa ka ïing ka sem, hynrei ngin wanrah ïa ka imlang ka sahlang kaba bha, ngin lah ruh ban wanrah ïa ka balang, lane ngi lah ruh ban wanrah ïa ka jingngeit ka jong ngi ïa U Trai Jisu kaba bha, bad ngin ïoh mar ruh ïa ka jingkyrkhu bad ka jingshongsuk ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Te nga ngeit skhem ba ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kan ïoh ban ai bor bad kan ïoh ruh ban pynshait bor ïa kawei pa kawei ka longïing Khristan ka jong ngi ha kane ka por kaba mynta, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.